Kalalong sisya ka kubur bakrautam jong kani ka spas nem ya ka pertai baro ka wei ha ka baki doktor mentaki lanut bankam balala banyada ya ki breu ki bayo ya ka jingpang bampong bat kila yo ru ya udawai banyada sispa persen na ka jingpang kansar ka bamut ba baro ki breu ki badi ni ki bayo bandi ya uni udawai kinnom yo jingpang kansar syu lanuru kalalong kejing sarong yaki saintis bar yaki nong yalam jong kari Rusia kamtam ya u presiden Vladimir Putin namar kari Rusia menta kalong kari ke bandengkong ban penmi ia u kansar vaksin udawai ban yada yaki breu na kejing yo jingpang bampong ki ong ba kejing ya dalapa ka kamkur ban ya kejing penkoi ne kumba ong ha ketin dong wei prevention is better than cure kejing lap yau ne udawai vaksin ka aijing kermen pasien ki breu kindom yo pang bampong syu kibabun kilongging hakani kari kasi ba iya jungi pada keleng kiri jong ka perthei kilalong kisok pedung jong kani ke jingpang bampong ka babamdu yaki dok jem yaki dok hakamet jong brio kat kum ke jingyo jingkhen na ka World Health Organization ne ka WHO ka jingpang kansar kalong ke jingpang basir khaiba ka jingpang bampong ka wan baar na baro ki jingpang ki batana ka perthei kabala ban sim ya ka jingim bun ngut jongki nongpang tang haus nem ar hajar ar pu ar nakin riu pu ar ngut nakin riu pu ar million ngut kibriu kibayap pang hakeleng ka perthei kendai penyeu million ngut kidai kibayap tang na ka jingpang bampong kat kum ka jingbu jingkhen ki doktor ki ong ba haus nem ar hajar san pau lele ka jingbun jong kibriu ki ban sayap na ka jingpang bampong kala bon kod hadu lai pausan million ngut ya utei udawai tika ubala banyep le persya ega jingpang bompong la ai kerteng UN Turumix bat ula ban ai jinyada hadu 6% katkum kakai pot jongki doktor na Rusia om tang kata utei udawai nalor bo ai jinyada alpa ki breu bandom yo jingpang syu hadin baladi yau ula ru wat ban penjam nya ke jingpang bompong kabala don lapa hakamet jong unongpang kabirunika borsoba ka he officer jong ka department jong ka koi kakhia nakari Rusia kaya thu ba ha kijing tes kabale nengkong UN Turumix ula ban penduna ya utsumor hadu prap heu persen ka ba pendi ba lada ubreu ula don lepa ya utsumor sisendi ya uni udawai ula la ban penduna hadu prap heu persen ya ka jing he jong tau tumor kala kamru ba utei utika utrai kam om tang ya kawe ne ar ne lai ne saujat kijat jingpang kansar henrei ula ban pen koj ula ban yada ya bar khoj kijingpang bampong kumnu la design ya uni ujing uni udawai enteromix ka company balasiam ya uni udawai ka Gamelia Research Institute of Epidemiology and Microbiology kaya thu ba udei udawai balasna dak ba pendon kam ya RNA bat bala pendon kam ya ka AI ne ka artificial intelligence ban ai jing hikai ya ka immune system ne ka bormet jong ubreu ne ka bormet jong unong pang kumnu benyale persya ya ki sel sebalong kansar ki bakharoi bat ki babam tu ya ki khotmet kalalong sisya ka kubur ka batyang hadu kata-kata banla ban pendon kam ya utei udawai hap shua ban yo ya ka jing menjur jong ka Ministry of Health jong kari Rusia bat ki doktor menta kumangitip kila pen kre ya ki kot kisla bat kila submit sya ka sorkar kanang ba ka sorkar kan aino ya ka clearance kanang bakin la ban le shu ya ki tes hasua bakin pelaj paj ba syaki breu hakeleng kiri jong ka perthei ngikermen bakatai kakam kan ya state wood kanang bakan long sisa ka jingkerku yanga ya phi hakane ka pateng jongi bat kum juru ya ki khon gikti jongi bat ya ukhon benreu hi hasatalak ka perthei na kaliang jong kari kasi bayar ngi kwa ban budin ya katika kubur namar ngims ngau la ap syu ne kum nu pin ong paralok tekat hadu bangin daya sembyang sahaka wei pat ka video kublai shibun